Batisi TV. Lone Rashapi da ka Frank Motors. Ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors. Halat ko ni Shillong. Ringkat baka net foodish. Ordar mapi Ninwan Ramani. Hakir dobiyeng jongpi. SVJ Foundation, in association with St. Joseph's Educational Services, are conducting career seminar cum educational fair on the 4th of June 2022. Register on 9436 119 or walk in directly to the venue for further information. Kila don bon ba ki video selane ki dur jong ki Khynnah ki bala Pynsaphriang ki social media haki ba bon ki jingjia don ki video ki bala Pynsaphriang bala keno nongto don ki ba Pynsaphriang ba ki show para Khynnah bat ka badang shen kadai ki video bat ki dur ki bala Pynsaphriang ye ka jingjia ka bala jia han nongra ha ka ba arngut ki shipara ki la sha penyam. Chairperson Jong Meghalaya State Commission for Protection of Child Right kakong yamon langs em kalaong bakum kita ki jing Pynsaphriang kakta ya ka jing sngo jong ki bahayeng hasem jong ki Khynnah bat kakta ru wat ya ka jing mu jing perkhat bat ka pule puthi jong ki Khynnah kumta kala kerpat ya ki pat ba baki dai ban kiar na ka jing Pynsaphriang kulmar ya ki video namar balada ki le kumta klem da sutnyo ya ka hok jong ki waipat kin ngat ha ki kindon jong ka ai Mình công được qua bằng ông bằng ai khub lấy bằng ai cái chuyện slow lắm, giá cáiตัวcái lòng giếng, khăm tâm cái lòng giếng cái loại đũa, cái khôn, ruột, cái này cái chuyện giá cái sushi cái thang cái bông dục khăm giá, thì mình qua bằng ai cái nông slow lắm khăm tâm như cái này, but cái này bằng ông cái này cái này giống như cái khăn lông của ruột, but cái này mấy ít luôn. But kumjo ru ya kami jong tu rang ba ru bale ikni ka kam dusman nama kat no jing pang no tingi snolem but barok ka perthai ni snolem but ni yo i but ni yo ting ki khobol but ki pha ki message ke kat no ki jing snow pang no but ki so ba kim la ban ba sai but kim la ban su tho bale ka ja kom kan ni ru te kata ka links for the police but in shem ki e ki daw ya se brio wadan preng ka jing bam jing di ne ka debo ha jing bet ka khre ne nim tip iki daw nim la ban ong ni pan la ban sakhi rei ni shu ong bet ka don ka daw bo ya se ka don ka daw so kham he kham long ya ban ya ka ba mano ban chu le dusman kom tu le se ki de ki ban ka im lang salang ban na nge ka press ro kan le ta ban ta ban wat shu ro mo nim tip kum no ban ni la ban bhaya ka ban long safe ki Khynnah kham tam bat yano ki ba ban yada lekini ki ja jing sleu mo ti ni solem bat hakane ni lai wan ka to zero ban in sale yang bat na ka women's commission ro ki lai rap bat na ka ni ka ban ni la ban le in secret ta ti kata ka di go but ni so si na marbele banong la dakhat ya ke two promising kids mo ke la we ke jonki tingam kwa ban kren bon ni katan man sia kren ni kini te ka we bele ni khot ya fi baro ban ni so mo ya ti i khot na marba ki la wan bon ki videos bat ki messages ki ba wan changa bat ki we ro commission ba ki ong ba ki sulam ya tangi su tho ne ki ong tama pet kong ki ne ki dor ki wan mo ki don ki dor ki ba wan ki bam dei jong ki to ki khlong ro ka wei pa de ki ong ba ki la pen i lo na do isen dok ro jong i to khlong mo tenga su tho ya ka jinglong jong ni mo ni dei bang ni snow ki so pang no but ni snow lem don ki ba ong ya nga bang ki kem nang yo thia sho ro ki ong ha do ka ta like sleepless we can't sleep mo kat no kakta bat ke jing shep tieng bat ke jing social kai ya kum kani ke jing jan dei te tang ba pa de dangi perkhat hai kata na yo I bakala long la yat Pathar the misinformation ke bam dei we kum khanan teng ap teng la yo an tu la nang at tu la kala dur kum ta bat nga susi ele ban yo I ba ki dur jing ki Khynnah ki bam dei ban don hang tu ro bat ye ki tu ki Khynnah ro kilami kat long viral mo
so ni sopia ke commission namar belai kania kalong kumba mashim no ya ka dignity jong kiru but mdei tang kata ka no ki family jong ki mo ki me bat ki bahayen bro khot in snow apa ki wan phai yang gitu ki video kan pek ka no ki jing pang not ban yo i biang ki ban pen kan mau ya ki ba they trying to deal with their grief mo dia kata ka de ko wei no kwa no dia ngakwa ban appeal ya bar khot please ya kapi yo ki tu ki jat video na syukur pat ni ki pat ba baro ki badon ki khon ki ti lan ki bam don ru su phase ka wan cha phi wat ong ba ong an sa phase ita can you help ya ki tu ki family ka phila ne ban ya ba ki tu ki ya ki tu ka yen ka long yen ka ba shem ka ni sha dong do khna mo ta but ya ka commission ru mo khna manim don kam ban ong shu kai su phase le phi yo ki tu ki messages ni ki videos ni ki dur delete nong tung tung I been long responsible I been long kita ki bakit clear mo long ha la dia hi phirai ngam pha shu ki delete nong tung tung don kai nga su thoi ke jing pen shoi ni kwa en ban pha si we been long ki ban long responsible mo kum ka in long sa lang ban solemn ki we ban in respect the privacy jong ki we mo tinga kerpat ya kata pila ban delete ban mai pha shu but la da phi yo kum ki tu ki jat video ru pha shi ki brio ki ba dei ban yo kum ki pulet kum ka commission kum ya ka GCPA kum anybody ki bala ban le something about it pha ka press so they'll do something first ki tip ki eba phi dei ban le so pha si what dia pha mo ya ka jing long de jong ni ran ka ba dei ban ya kat kum ka an ka ban ya kum ka an itu brio un sa sha hi ban face the consequences tambah kam dei mangi ban le ab nom no ko kam dei ban le mo tinga shwa lu ban ai hin dia in kerja jing ma ham le se mo ka ki don tani ke ban ni le ko le ru tengin pen mau mo rei ka don ka ban ta jung ka an ru ko nim dei ban identify la nim dei ban pen idor nim dei ban tho wat ki bro kha ki ban le ko bol ki bat ke print media ru bat ka digital ru ba ki ngitep dai bang nim dei ban pen i ki dor nim dei ban tho ban reveal ka identity jong ki nama ki don ki kan don jong ka an like section 74 of the JJ Act bat kum ta bat kum mangila de bo ang de ki ni tharai ki rang ba ang ki tep mo nga fin press we tep IPC ni po section 228A disclosure of identity jong the victim of certain offences mo te ndai tang ka pok so any kind of crime mo so ka don ka banta na kwa ban ni thoi ki pa ba yo le civil tep mo ya ka ta ba ka don ka banta but na lor ka ta pa de na shim ni ka la ru ban ong subhasi but company million ban shooting video for everything mo is I nga tip ka de ka trend man ta tama teng ye shot shi lock room ye shim video ye shot pra khna re shim video then ye that kum ki tu ki ba ha ka ne badang boy arngot ki ba pli ki shi idang wan mane tai khna shim i we biscuit ani we chip mo ring la pen ong be nong to ni la ju per khat ne pe man tang ni te pa in the school that ki ba ki lek ma ki kim sha shu ban wan ki kwa ki ban do ban shim ye ka ta ka hok ka jong ki ba kim num let school shu ni de ban so tho ye ka ta ni pen do ayu ye ki what harm we concerned from the commission chpang ka jing ka damage ni ka harm ban le ye ki khna vet how can we deprive them ya kan ka education mo ya ka jing pule ku thi mene had sha ka we district ro ki phone ya nga sha ka ta hi namar ba to khan dia tingi la ban snang ni la ban pen ni la ban ya kun counseling ni la ban le bon ki banta mo ka ba de ban le tama ban shim no ya kata ka kabui ka hok ka jong ban late for education that I feel that we are already punishing him more than anything else so please na kerpat biang ki pai ba paro so ha what come kirki ban pha ki video si bam dei but what ju that ki khana kham tam mo the fi ye ki the fi sngolem ki sneng pen I but one ya lam chi ki ta ki authorities ki bala ban ya rap ki tang itahi bang kwa ban kerpan
but ban to kan ai no kan ya nyok pelak dem kan ni kan ya di kan an kan ya be tama please try to delete I bangin long ki brio kita shim khai kan ni but ban long responsible na do ki khna red ki don mobile phone the sang one last thing you say we but am shwa ban ong ba kan mau ba ki comments yung phiru long very important but ki khon jong phi hi ki pule teng ya ki to ki messages kan ki ba pen keladori jing perkhat jong kiro kan kta ya ki te so bahase mo ba ya ki press yang ni ro yo ni teng ni ro ni la ban la but ni ki pat ba ba Kai pro isu hi ko ba ipong ya kren ni la ya discuss ni ni la persen ni la kren ni kalau kalian juga tidak bersetuju dengan komisi waktu tahu di soalan di soalan untuk ini lesem kalau kita ni begitu itu ada pun tidak perlu solusi yang komisi buat ni ai kerja soalan ada orang mesti berjumpa ni begitu pun buat ini sekarang itu mesmo que quando in hanga metal sim na ba ke la de ma nu ni tin jang ko susi teng bun si ni pi ki ki anu nung bedang re tepat ko mesin tu ni apa ko yi tu sebentar nak kalian ka jong pi media ni kai kong ila de kai lai ko pa de ya ban isu orang ni dia masih ikut yang sam bring them seperti ai buat asal company itu ni yang tak banyak fikir dia lebih bikin sam seperti